Ka sur jong ka bom ka la sawa shait ha kylleng ka Sohiong constituency, hadien ba u Myntri barim ka sorkar jylla bad uba long ruh u MLA barim ka Sohiong constituency u la pynïasoh noh sha ka seng United Democratic Party, UDP. Ka 29 tarik u Jylliew 2022, lehse ka lah ban long ba ka dei ka sngi sah jingkynmaw ïa utei u rangbah uba la ïaw bha ha ka politics, uba la ïalam ruh ha ki snem mynshuwa kum u nongthaw aiñ na ka party Indian National Congress. Hynrei mynta ka sngi utei u rangbah u la rai ban ïeh noh ïa ka seng Congress bad pynïasoh noh ïalade sha ka seng UDP ha ryngkat da ki spah ngut ki nongkyrshan ki jong u. Ïa ka jingpynïasoh sha ka seng UDP la sakhi lang da ka jingdon ki nongïalam ka UDP ba kynthup naduh u Bah Metbah Lyngdoh, President ka UDP, u Bah Jemino Mawthoh, General Secretary, u Bah Paul Lyngdoh, u Bah Eugeneson, MLA ka Mawphlang constituency, u Bah Mitchell, u Bah Balajied Rani, MDC ka Nongpoh constituency, bad kiwei kiwei ki nongïalam ka UDP nalor ki nongkyrshan jong ka party ha ka jingïalang ha Sohiong. Ka party Congress kam i long shuh te. Kam i long shuh. Ngi ïeit ïa phi. Ngin trei shitom ïa phi. Ngin pynjop ïa phi. Wat la da phi dang ïaleh na ka seng Congress. Hynrei lada phi ngi la pynjop ïa phi, ka kamram ka jong ngi ka la kut. Ba ka dei sa ka kamram ka jong phi, kaei kaba phin leh na ka bynta ka jong ngi. Ngim kwah te ma he ban ïohsngew na ka shyntur jong phi hadien ba ngi la pynjop ïa phi, ban ong ba phi, ban ong ba te ngam lah ban leh ei ei namar ba ngam don ha ka bor. Ka long ka jingsngewsih kthang. Wat hadien ba ngi la ïoh ka jingjop ruh, ngim lah ban ïoh ïa kita ki jingïarap, ki jingdonkam kaba ma phi kum u nonglam ïalam jong ngi uban ïarap ïa ngi. Te kane ka dung shisha ïa ka mynsiem ka jong nga, ïa ka jingktah shisha, ïa ka jingput jingpyrkhat ka jong nga, ba ka jingkren jong kine ki rangbah, ki nongkyrshan ki jong nga, nga sngew ka long kaba dei. Te hynrei ba ngan kohnguh pat de tang ïa kita ki rangbah kiba wan ban kren ïa nga, nga sngew kam pat de. Nga ong ïa ki, to, ka dei kita phi ong phi, kaei mynta ka party kaba kham i dei kaba ngin ïa leit ban ïasnoh noh, ngin ïasnoh lang noh. Ki ong ka la ai ka party trai ri de to. Bad kata ka dei ka UDP. Te nga dang ong ïa ki ba to, tang ma ngi, ma phi katto katne ngut, ngim lah ban pynjop, ngim lah ban poi sha ka thong lada ngim ïakynduh ïa ki paidbah ba bun baroh. Na ka liang ka jong ki paidbah, mo, jong ki nongkyrshan jong shi, ma he, pynsngew noh. Pynsngew noh. Na kumta don katto katne ngut ki ong ngin ïa phet noh lada phim pynsngew. Te nga ong nga hap ban pdiang ïa ka rai jong phi. Thap kti paidbah shar baroh. Ka dei, kam dei shuh tang ka mon ka jong nga. Ka dei ka mon ka jong phi paidbah. Te nga shim kaba ong nongwei nongkren ne. Ka sur jong phi ka dei ka sur u paidbah. Ka sur u paidbah ka dei ka sur ka jong U Blei. Ba jong kane ka compound. Phin sngew lyngngoh ba nga ong ïa kane. Namar kane ka dei ka jaka ba ka ïing ka jong u Bah S D R Lyngdoh. Mo, eh? Hynrei mynta ka sngi ka long ka sngi kaba long kyrpang bad kaba long special. Kaba na ka liang jong ngi kum ka party ruh ngi hap ban pdiang ïa kane. Balei ba hap ban pynlong ïa kane ha ïing jong i Bah S D R? Ka jingkyrpad bad ka jingpynshong nongrim ïa kane ka jingïalang ha kane ka jaka ka jong i Bah SDR Maïadan ka long. Namar la kyrpad eh ba ka dei ka birthday jong Bah SDR. Sa shisien Bah Heh, kane ka sngi 16 67 tylli ki snem jong phi kan long ka sngi sah jingkynmaw ba phi pdiang ïa ka UDP bad ba ka UDP ruh ka pdiang ïa phi.